Schubor nakaslem jong unongsan hima. Kale is an ALM group. Hne kasngi ka khandai tarik haringkat ki dikhat kala penshna bat pensyang dobilat ya ka we ka yeng ha kasnong mountain ka bidai ka we ni kilong yeng ka beduk bat kerdo apo kasnong kataw kumban chukdo kani kalong yeng kalong ka ba isang sat hadu kata ban pet namar ka jinglong khonswat bat sha ben no haulok ha ka ba ka kami jong kani kalong yeng kamban si ban chlik belastam kat bayo tang na benta ban pendap ki sangut ki khun ki bedang red ka niklong iyeng kadi ka jong ka kong ki stealing koi lai price nam karta bat habai kren ba ki no tho khobor ka kong kasti klai thu ba ulok jong ka ulai ino ya ka bat ki khun benta la kum bashis nam steng ai ba klai thu ru banadu ba i ulok ka juli bladisha no bat ki brio na ka benta ban yo ya ka jamiat but just step but de kum kini ka por jong ka klam ku vet khat khandai ha ka ba ka jala ba ro ka we ka ma di ka jik sha khangdam ki jing kilawan mentap ya kan ni kalong yeng ha ka ba kan ni kalong kami kam chem la yo shu balik bla but day ha ba kum kan ni ka por ha ka ba baro ki pai ba nong shos nong ki ma jing na ka da jo ka jing sha khang dam lami ka wi ka seng 3 months ngoba na ka shnong mountain ka ba la tip ka tang kum ka le is an alam ka seng ka ba pet kirpangi kilong ye ki beduk barai toy ha po shnong ka thau uba ki eling do uba jukhat it ba hap Presiden kaseng ulai tu belasengi kini kaseng haka arpu pratrik benai jembang haka por pakisau tili kisnang jangka than makurwat kingat haka jiksak hangdam haka bakipat ba kimyo shu pelik bela man kasengi deh hakum kini kapor kini kaseng klami perthai daka jik ajing motlang jung barok ki dekat kini kaseng kala rai ben mi shakmat man le isn alam ya kilong yeng long sem ki bashem jing shem janjar haka ba haka jing sedang jangka kaseng layo ben seneng daki marbam shiki sau tili kilong yeng jong snong mountain uba ling do lei thu ru ba de kata kapor jong jing no senyang ba kaseng kelalap ikini kilong yeng ka ba isang sat hadu kata ben pet nalor ka jing long duk sakiyeng ba kishong kisaru kalong ka bla ajat ba kiyeng khando ka ba ki habas jeng thia halor ka kti khamtam menta kapor liur kumta kaseng halor kani ki jing jong kani kilong yeng klempen slam shu ba nega step por new bije haringkat ki khat baro ki apen shna ba jeng do bilat ya kini ki yeng nakaliang kaseng kapin pau pakadap da kajing song komen bakaliyo ban pendap ya ka ba kaseng ka dojing temu kaseng kanang petang shushu ya kini ki kamle isn bat kan kut tang hang ni hendai kanang ya kini laki kiti syakitu ki beduk bakaldo bat ki badan kam ya kajing yarap Kebening kong i penpau ka jisnongu yung lay ubala penla yang kum ka grup jong ki siprolog kaba nyala ban pendep ini kam hagane step kaba inda songu skede ya ublay nunggu tau ubala ay yang i kampam dengan mesin jo iwe baro bangidon kaju mesin idon hagane grup jan arpoingot lik babun se kibrang don ki bom parla ban wan lut hang ni rekat ki bala ni layo ban wan nak konta kani ka dau ka ba ninyo ban le na ka benta ini ying jong wei jong idong sok stong jongi di mountain ibadon ki khul samut ki braret bat iba undon shu lok ha ka ba i haban shu bala min si bat panon bamil bat yo iru bat ni syamru ni lapru ya ka ying aga ka ying ga joi tumba piu i ba aga ba haban siang thia ani ban thia ha ka kti khamta mi kolio ka ba i sang sot hadu kata kata te kani ka step ka ba
kaba penkemen ngi hadu kata-kata kaba iala ban pendep ini ibenta ibret hoi imla ban le kata kaba krau tenrei kum kinong snong bar kum kibreu ni sokmen ha kaba ngila ban yano senyang lem na kabenta kilong ying kilong sen ibadon kam ya kecira ka kajing sungu kalong na kabenta jong paro ki product ni layo ban form ya kaneka group haga arpu pratarik jong bunai me arjar fuwe kata da ka bangi suyo bani fun nangkong iyo bani fun bat ni layo ong ba nama kan ni ka daw jong ka jinglong jong ka perthai sem jinge sem jinja de ilayo ban wan haga de yingru ilayo ban wan ino senyang lem bi kai chao jinon kam ka pam khendiet ka bangila de daya ta kapor ka bang yuan yuan lap ya kan ka ying bagi dak sangsot adu kata-kata bagi soban jauh mat habang yu ba ki don ki long ying ki ba kum ki ni ki ba ki ha ban tia haga de khandau yu kata ka jing sang tia pli de ka pol yur le ki habar siang tia hagakti kano ka pang ka masim bang yu baki para masim ka koridor kinong snong ki ba thon jungi ki kno ka bakum gani chi ilawanong mangi watangi ki sam snyang ru nidang siang do daga duwilat hanrei bapli ki habar tia ka padena ka daw ka ba penlong yangi habang iyo ya ka ban ya keren lengba ki phone jungi hagan ka si ulai janmet ile yok ban pentip wei hadin wei parok produk ni pentip ba ada long kumnu ide ban le na konta kali ka long ying hang ni ba hakata kan janmet kani ka janmet si ulai daga wei ka jingmut parok na preng jungi ki khat ila shime ka rai ka long ba hagan ka step kani ka step singibalang momenta ngin lek barkat ngim kwa ba ba ngin su ai bala lane mo ngin su patrai we hinrai hab ni sno ba ni de ban lek hidala de banda trei banda le kata kam namar bagi snohon ni sukman bang yu ban wani rap om ta bagi su no da ka pesan rei bagi wan ban le da ka kam kata ka penlong ngi ba ka penhun ni kam sim bat nganget ba na preng jungi barok ba bon let's say hakini ki por ki manawan let's say ngapong ta sib ala sibit meru kamen sim jungi trai ami tia ying ni la so ndrei bor si kata ni perkat kam tang pula don kan ni kaliur ni perkat ba ikan mau ikan ni ying kat no ka jing sang sok kini ki kun bo he dang tang ki khat lai snem bli ba kitu ki barang rit layut jing beru kata ke lengba juga ni ka jing ya rap ino senyang lem ka jungi kan ni kalong ying ngit ba kalong ka jing karku ya kan ni ka ying sem ba ngit ba ki bu lengba kan ni ka jing persyang jungi barit kan ni rap ru ya ki wei kalong hani syang jungi la kalong hagi wei ki wei snong ru ban ya rap ba kni lem Kidon ki government servant, kidon ki doktor, kidon ki kontraktor, kidon ru ki misteri, kidon ru ki babelas ngi. Tehenrei kata ka jinglong kamdon kano ka jing fer ngilong tangga we ka jingmut. Nomor balai kaju ka mensim. Kata ka di kaju ka mensim. Kabalah penlong sisa da ka jing kemen hadu kata-kata yangi. Habang iyo ya ka bakung kini ka ya ka di ka jinglong bat ka jing snowlen. Nomor ngalabon ong ba kaspa lada ubaruspa kanu ru ula ban nyamshu kaspa ka haying lani ndoshu ka jakaban bu harila umdon kaspa mensim kata kam mentoi hari ka don kam kalong ya kaspa mensim tinga su ban ai kupish bun na ka mentak ni produk kiba kumo ong ba ide tangkinong belas ni kiba bun tehendrei kan di kam simpat kaji ruspa ka mesim ka bang imla syu banyo kani ka pen ba idon ya kata ka jingkit klik
nak benta ki nong song snong ki ban dia kenduk deng jong kecing kerdu kata gede ka bangat sngu adu kata-kata te ha ka arfu fratarik kumulaong ngila yok ban form ya kan grup bat ngila yok ban ai kerteng grup ya kan grup le is nailen bat ba ngila persyang ta kajinya ai jimut jom parok ibarat dekot ba ngile ai na ka benta kan por kajing khamtam hagani ka tayo kabala dep hagabala khangdam ya ki sautli gisnong kamokurat kamolongwir kamoten bat ka nonglang kaba penlong ya ki babon ki nong snong bangimi syuk banmi banlidela te ka bagum kata kapor ki pradekhat ki babon ngile ajimut takawi ke jimut kolong balak mungno ngin le istilam da ka banyaram ki longying ki basyam jenjar kata kalong hot nyimla ban le sibun tenrei kum katak joga jik snok ketilam apdeng jong kata kajing kajing jenjar kajingnya keduk ila yok banya senyang lem ki sau teli ki longying ha ka snong jungi da ka banya nok senyang da ki jingbam kata kalong khau ka umpenyang dai sini pan ha ka banya yok ban sam ha ki sau teli ki longying bat ka basukumen nomor balai kata umdei bong ai tang mono handrei kumangal on dumene kadai keji senjang jungi paro juki arpo ingut kro karku ya kene kayi ngasem bat nget ba ki buyo i lingba kani kajing persyang jungi baret kanyarap ru ya kiwei lakalong hani sing jungi lakalong hagiwei kiwei sinong ru ban nyarap bat knilam desigi don kilong ying kibai kenduk jing kibai kenduk iki jinjar to ya nok senyang lam da ka ba ini knilam kanya kibai don kajing jinjar namar kamun toy lada ngin don tanga men sim bot ong i sunai rel da ngin le kam kata kam don jiwot re ai bingin le da kam i ka kam kenang ba kita kibe kedo kici ya kin dai gon sisa kaji mentoy ya ki tinggal yo ban form ya ne ka group mo ong ha ngila yarai ba nginda thung ya ki no kit kam ha ga ni chamit ministry bling ya si phone bar ni kren katukan ningot ong ba ni thung no la ningin dai jit ki no ki kam te nakaliang jong ki prana khotru ki la ya jit yang akum presiden jong kene group badi ba John Filtar kum secretary jong kene group badi ba Dresterwell lindok masilong kum treasurer jong kene group ngai ba jong ngaduk ngadang ngai sang di kham la asnem tam la mo nyucung ngas cepat tadi kan tetap 17 ngai tahu ngas aku le baru ini mau le Arab yang tak Arab wadan ta ini kenapa ilawan ji cung denga ongan cung kandau kisa to serapna ilawan ji sta kenapa ni koga bisa wong to serapna ya ka pira enane ang serapna nga tamu nim so idang ewan sanin to film cerita ngasawan nasa yang ongan cung step kin sei bati bru tahu ta tu pai kon seban ciri-ciri kon kamu cirat menit lah cu buat pet lening cirat la kan semlo kan la cisnem tam ne asnem guna dia menyak no pai dia mana mau tahu